Na ka liang jong ka Good News TV ngi wanrah ka jingkhublei ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit ban sngap ïa kane ka khubor kaba man la ka sngi kiba ngi wanrah ha phi. Blei u kyrkhu ïa ka jingpynlut por ka jong phi kiba shipor kiba sngap ïa kane ka khubor. U Blei un don ryngkat lem bad phi bad ngi lang baroh. Nga kwah ban ïa puson ha kane ka por ka long shaphang ka kitab ba la jah noh. Ka kitab kaba la jah noh, kaba nga la sot na ka kitab ba 2 Ki Syiem, ka lynnong ba 22, ka dkhot ba nyngkong ter ter. Lada phi don kot ba phi lah ban plie ïa kane ka bynta, phi lah ban pule bha ïa kane ka jingjia kaba la jia ha ka kitab ba 2 Ki Syiem, ka lynnong ba 22, dkhot ba nyngkong ter ter. Ha kane ka kitab Ki Syiem kaba 2, ka lynnong ba 22, ngi shem ïa ka jingïathuhkhana. Ka jingïathuhkhana shaphang u syiem Josiah, uba dei u ksiew jong u kpa, u kpa ïeit jong u, u Hesekiah. Une u syiem Hesekiah u dei u syiem uba riewblei bha hapoh ka hima Judah. Hynrei haba une u syiem Josiah u la long, u la kiew ka khet syiem, ka jinglong riewblei jong u ka kham palat ban ïa uta u kpa ïeit jong u Hesekiah. Haba u Josiah u la kiew ka khet kum u syiem, bad ka kam ka jong u kaba hadien ba u la kiew ka khet ka jong u syiem ka long u sdang ïa ka ban tei pat ïa kata ka temple kaba la jot, kaba la pra, kaba la pait, ka la pra. U la sdang ban tei ïa kata ka temple kaba la shah pynjot da ki nongshun. Hapdeng kata ka jingtei ka jong u ïa kata ka temple, ka jingphah jong u ban bthah ban tei kata ka temple, la khynra ïa kata ka temple. Ynda ki la khynra ïa kata ka temple, ba la shem ïa kata ka jinglap ha kata ka por, ïa kata ka kitab kaba la jah. Ba la lap ïa kata ka kitab kaba la jah hangta ka por da uta u rangbah lyngdoh u Shaphan. La uta u rangbah lyngdoh uba don ha kata ka por, une u rangbah lyngdoh u la lap ïa kata ka kitab kaba la jah noh. Bad haba uta u syiem u la phah ïa u Shaphan, u secretary jong u, ban leit khmih ïa kata ka jingtrei ka jia long ka long ba kumno. Ka la long kumno kata ka jingtrei. Une u Shaphan, u secretary jong ka hima ha kata ka por, ynda u la leit ban khmih ka jingtrei kata ka por, u la leit khmih, bad u la leit khmih kata ka jingtrei, bad kata ka por u la wan ha khmat jong u syiem, u la ai ka report shaphang kata ka jingtrei jong kata ka jingïaid lynti, kata ka jingtrei jong kata ka temple. Ynda u la wan ai ka report, hadien ba u dep ai ka report ha kata ka por, u la ai ruh ïa kita ka kitab kaba la jah. Kata ka kitab ka la jah haduh 75 tylli ki snem. La 75 tylli ki snem la jah kata ka kitab ba la lap mynta. 75 tylli ki snem ka dei, 55 snem ka dei ka jingsynshar ka jong u syiem Manasseh, bad 2 snem ka jingsynshar u khun jong u, u Amon, u syiem Amon. Bad 18 snem ka jingsynshar ka jong u Josiah. U Josiah u la kiew ka khet syiem mynba u dang don 8 snem ka rta. Bad kumba 18 tylli ki snem hapoh ka jinglong syiem jong u la synshar da ki myntri, ki nongïalam. Bad ka jingjah jong ka ktien ka jong kata ka kitab kaba la jah noh na ki khun Israel, ka jah noh haduh 75 tylli ki snem. Namar ba ka jinglong jong kita ki syiem, u syiem Manasseh bad kiwei kiwei ki dei ki syiem ki bym riewblei. Ka jingbym riewblei jong ki, ki shah jop thma ha ki nongshun. Bad shah jop thma ha ki nongshun, bad kata ka ktien ka jong U Blei kam don shuh ha ki, ka la jah noh ha ki. Hadien ba u Shaphan u dep report ïa kata ka jingtrei shaphang kata ka jingtei kata ka ïing, kata ka temple, kata ka por, u la pule ïa kita ki shi bynta na kata ka kitab kaba la jah noh. U la pule ha khmat ka jong u syiem. Bad haba u syiem u la shong bad u la sngap ïa kata ka bynta jong kata ka ktien, ka kitab kaba la jah noh kata ka por, bad kata ka bynta kaba la pule da u Shaphan ha u syiem, ka la dung nak ïa ka mynsiem ka jong u. Ba la ong ka ktien ka jong U Blei, bad u la tar ïa la ki jaiñ, u la kat ïa la ki jaiñ jong u, ba la dem, ba la nguh ngon. Ka ktien, kata ka bynta jong ka kitab ka la dung ïa u Syiem. Ka kren shaphang ka jingpynjot noh ïa ki khun Israel. Ka jingpynjot ïa ki khun Israel. Balei U Blei u hap ban pynjot biang ïa ki khun Israel hadien ba ki la wan phai na ka jinglong mraw jong ki? Ka long ba ki briew ki la sdang ban lyndet ïa U Blei. Ki la sdang ban mane ki blei thaw, ki blei thala jong ka pyrthei. Namar ka jinglong jingman jong kita ki khun Israel ha kata ka por ka la kiew ka jingbitar ha khmat jong U Blei. Kita ki bynta jong ka ktien jong U Blei kiba la jah noh ki kren shaphang ka jingmaham ka jong U Blei pyrshah ïa ki. Kumta u Josiah u la dem khrup bad u la dem khrup bad la duwai bad la kyrpad ba U Blei un sngewsynei ïa ki, ba un map ïa ki. Paralok, ha ka jingim jong ngi kum ki khun kiba mane ïa U Blei, ngi don hapdeng ka jingshah ring mraw jong ngi, ka jingshah ring mraw kiba bun ki rukom hapdeng ka jingsynshar jong kine ki bor jong ka pyrthei. Bad haba ngi shah ring mraw kine ki bor jong ka pyrthei, ka ktien ka jong U Blei ruh ka jah noh na ngi. Bad haba ka jah noh na ngi, ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng ka jingim ka jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka jah noh ngi. Lehse ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki kamra bukot jong ngi, ngi don ïa ka ktien jong U Blei ha kita ki bynta kaba ngi ïoh man ka sngi, ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei wat ha ki mobile jong ngi. Ngi don ïa ka ktien jong U Blei hangno hangno ruh. Hynrei ngi don ïa kata ka jingshah ring mraw bad ngi jah noh na ka ktien jong U Blei. Ki khun Israel, ka ktien ka jong U Blei ka jah haduh 75 tylli ki snem. Ïa ngi hato ka katno snem ka jah ka ktien ka jong U Blei? Ngim ju kynmaw ban pule ka ktien jong U Blei. Ka dei ka jingjah noh ka ktien jong U Blei. Ngi shah ring mraw ha kine ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Ngi shah ring mraw ha kine ki jingkyrni ba bun jait ba bun rukom, ba bun jait ba bun rukom. Bad kata ka ktien U Blei ka jah noh ha ka jingim jong ngi. Lada don hapdeng jong ngi ki bym ju kynmaw ban puson, ban pule ka ktien jong U Blei, kane ka long ka jingkhot ïa ngi ba ngin kynmaw ban peit ïa ka ktien jong U Blei. Paralok, kane ka long ka jingkhot ïa ngi iwei iwei. Namar ba kane ka ktien ka jong U Blei ka long kaba donkam tam ha ngi kum kita ki khun kiba kdiah jong U Blei, ba ngin tip ïa ka. Lymda ngim pule ka ktien ka jong U Blei, ngin ym tip ïa kita ki hukum ki jong U Blei. Lymda ngim pule ka ktien jong U Blei, ngin ym tip kaei kaba U Blei u kwah ha ka jingim jong ngi. Lymda ngim pule ka ktien jong U Blei, ngin ym tip ïa ka lynti jong ngi ba ngin poi sha bneng. Ngin ym tip shaphang U Blei. Namar kata ngi donkam ïa ka ban tip ïa ka ktien jong U Blei. Lada ngi la jah noh na ka ktien jong U Blei, lehse ngi lah ban jah noh. Ngi klet ban pule ka ktien jong U Blei la katto katne por. La wat la ngi ïohsngew ïa ki nongkren, wat la ngi ïohsngew ïa kita kiba kren shaphang ka ktien jong U Blei man la ka por. Hynrei lada ngim pule ka ktien jong U Blei, ngim puson haba, ngim don kata ka jingduwai, ka jingpuson ïa ka ktien mynstep mynmiet, ngim don ka jingpule ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka jah noh na ngi. Ki khun Israel haduh 75 tylli ki snem, ka ktien jong U Blei kam ka la jah noh ïa ki. Kim ju ïohsngew ka ktien jong U Blei. Ma ngi la katno snem, la katno por, ka ktien jong U Blei kam ju don shuh dohnud jong ngi. Ma kata kane ka long ka jingkhot ïa ngi ba ngin ïai pule ka ktien jong U Blei, ba ngin ïoh ïa ka jingsuk ka jingkmen. Lada ngi sngewsih, lada ngi pang, lada ngi don kano kano ka jingtlot, U Blei un don ryngkat lem bad ngi. Un pyni ïa ngi lyngba ka ktien jong U Blei. To ngin ïai puson ba ngin ïai wad ïa ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei kam dei ban jah ha ngi, bad ngim dei ban shah ring mraw ha kino kino ki jingkynjri kiba pynthut, ba pynthait, ba pynwai ïa ngi ban pule ka ktien jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa kane ka por, U Blei un tei ka burom jong u. Amen. Ngin duwai. A Blei, nga duwai ha khmat jong me, to isynei ïa ba nang ryngkat lem bad baroh ki paralok kiba ïeit, kiba sngap, ba shah shkor ïa kane ka khubor, kane ka por. Don hapdeng jong ngi kiba shah ring mraw, kiba shah teh mraw ha ki kynjri jong ka pop. Don hapdeng jong ngi kiba shah ring mraw ha kine kiei kiei baroh kaba ngim don shuh ka jingbang ban pule ka ktien jong me, A Blei. Ba ka ktien jong me, A Blei, ka jah noh na ngi. Ïarap ïa ngi, A Blei, ba ngin sngewthuh, ba ngin phai, ba ngin sa shisien pat, ba ngin wad ïa ka ktien jong me, A Blei. Long ryngkat lem bad ngi, A Blei, ba ngin ïai pule ïa ka ktien jong me, ba ka ktien jong me, A Blei, kan ym jah noh ïa ngi lano lano ruh. Ba ngin ïoh ïa ka jingsuk, ba ngin tip ïa ka jingsuk, ïa ka jingthiang jong ka ktien jong me, A Blei. Long ryngkat lem bad ngi kane ka por, long ryngkat ne khlip bad bamta. Ba ngi duwai ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen.